Ka North Liberty High Secondary School West Giant Hills, Haka bakhatdu kalayo bandra iaka nam lahduh. Haka under 17 boys jong kalumpung state level Subroto Cup arjar arbasan, dakaba penlim iwela North yak Nongjuri Presbyterian Secondary School Ribhai. Haka jingelek ka kabalalong haka santrik naitung, Hamadan SSA Stadium Polo. Da kani ka jingjob ka North Liberty kalayo ya ka kabu haka sien ka nyngkong ban mikmat ya ka Meghalaya siya kani ka lumpung bapaw nam jong kari. Kani ka jingjob ka bakraw kalawan haka kalamit jong ka jingelek kai hadin bakirang yelek kai ka North Liberty kalayo ya ka kabuk ser lingba ka free kick lajan ka jeli jong orang apkul kalyang persya. U bantay langki sumer ulalit ban shoot ya kani ka free kick ka bapaka bha hapo ka penalty area. Haka ba ulas bon sutong ulayo ban kerbeting da ka kli bat ka bala pelong ya ukul ba amla ban kerda. Kani ka kul ka penki win ni kipat ba nong kershan tunju ikirang elek kai ki balaya risa da ka jinkman. Baru kilai teli ki jingelek kai final kilalong kiba itenat bat kiba maria khan. Haka ba haka under 15 boys ka Mountain Upper Primary but Secondary School Ribhai. Kalapan liam no ya Government Boys High Secondary School West Giant Hills. Dasam na line haka penalty shootout hadin ba amshamadan bala bantam kat hadu pandakot kapor. Haka final jangki under 17 girls ka Nongjuri Presbyterian High Secondary School Ribhoi kalala ban penlim no da arla iway persya ya tersat High Secondary School East Khasi Hills kabapen iya jing peteng jong district banla ban banbor haka di kalumpung yelek kai. Haka ni kasingi penha perda layadan langru uba hamlet doling nong ai but jong menteri rangba ka jela ubala ai ka jingaro ya ka kinhun lahduh halor ka jingpre shitam ka jingpet jingmot ka baskem jongki. Haka juk kapor upen seluruh ya baro ki kinhun ya lek kai bakin don ya ka mensim kum ke riu ya lek kai bat banra ya ka nam ka buram jong ka jela Meghalaya haka rensan jong ka ri baro ka wei.
and gentlemen, after that applause.